ya pi baro ki baya phai chkani ka program ban kwa ban pnya sum phai ya pi baro sa shisien biang ka ba pi pet ni ki program man la ka por hagani ka program ya dan ya Gideon Ebenezer ba di filiada bat kin ya samru jing so tho jing ki ka ni ka lenong ka bangi pulem ta ka sni ka lenong ka bangi pulem ta sni ka ni ka lenong ka ba nyo bat ka subject ka dei ka Jingisynei Jong ka Kiew Shaduh ki Bneng Isha bangin ya sedang aku akan kerpa de Ebenezer ban sedang na kajing duai. Tahu ni duai. Sisian ablay ni wan kemat keket Jingisynei ke Jong nim dan na liang ke Jong kenrat ni kerpat yame bamin thak yo mesin bakoi Jong hangi kenang bangin ni la ban sel tho ya ke ke bamin me ko engi bangin sel tho kenrat. Snyo jing kerpat ri Jong au biu bop keteng jisu ngadwai ni baro amen. Amen. Kulesh bon Ebenezer. Kad khot spelendet ni la ban shem ya kana kitab kisam ka lenong ba san pinyo kad khot ba khandai ba shpok ba ongkum ni. Ngan ai ngo ya me a try ha pedeng ki kinja ben riu. Ngan roi ki jing ya ro ha me ha pedeng ki jat ben riu. Namar ka Jingisynei Jong me ka kraw. Hadu ki Bneng bar ka jingshisha Jong me hadu ka sun Bneng. Kinong tho e kisam ha ba ki tho e ki kitab kis ngau tho ba kilong ki baduk ki baduna ya ka jinglong kinjamen sim but ki dan kam ban phai shu blai kis ngau tho ya kata but namar ya kata ki tho ba ki dan kam ya ka jing ai jong blai ka Jingisynei Jong blai kadang i kwa ban shukren lingkot ila ban ong ki dan kam ya ka gospel ti dakini ki jing tho ba ki ni ki khot ki bangin se puli ki ni ki lenong ki bangin se puli ni bon ki ba ni shem na kini ki kitab jong kisam tingin nya chika sngi ka baning kong ban ngin ya pet ya ka lenong jong ki kitab kisam ka lenong ba shi spotlight phnyo or spotlight phnriu ban ngin puli khindiat ki khot hangni ban ngin persang ban sngu tho ke ka jing ai jing mut jong kini ki nong tho kisam ka jing kali ka babo hangni ka ong ki jing perkhat ayu bala pen pau hakani ka sam ka kitab ko shi spotlight phnyo nang no unong roi sam u shem sakhi na ka banta ka ni ka jing kren jong u ladang i puli ka kitab sam ka ba shi spotlight phnriu ngi i hang ni ba unong thoki nong tho sam ni ki ban ya artli ki mat ki ba dan kam ngi ban su tho ka wei kalong ba ni kum ki briu ni dei ban ya ro yu blai ni dei ban ai ka jing khu yu blai namar ba u blai jong i u dei u blai u ba bha u ba dan bon ki ba ule na benta jingi hindai ki artli ki mat ki ba kongsan ni long ka wei ka de ka mat bo de u blai unong penlong ne unong thau ki baro tadi ka mat bening kong ba ka mat ka ba a ka de ki ka ba u blai ula le na benta ka ri jong ka Israel ka history jong ki Israel ti de na benta ki ni artli ngi i ka ni ka sam spa lai pun re ba kai unong tho ya iban shi ya iban ba ka jing le jong u blai ba u thau ki baro ta ka dang idan kam ban ya ro ban mani u wat kum juru ya ka ka ba ula le na benta ka Israel ngi ban ya ro ban ya mani u ni i ba ki breo ka ni ka prathai kham tam ki ban mani blai thau ki mani ya u nong thau ya ong ki mani ka jing thau de u nong thau ti hangning ladang i puli ka ki sam i ba u blai jong ka Bible blai u bala sha thau ne u de u blai u ba thau tin pareng ki ong the creator not the created ti namar ba u de u blai u ba thau ngidan kam ban ai ka jing ya ro ba de ka jing mane ba ka jing khu sha u ti ladang i phairu sha ka history jong ki Israel ni i ba u blai na do ka por jong ki apartment jong i u na do ka por jong Abraham por Isaac por Jacob bater ngi ya ka jing le bha jong u blai ha ka jing em jong ki ti ling ba ki ni ngi dan kam ban sku tho ba u blai u pen i ya ka jing Jingisynei jong ki shangi hadu bam jukot ka Jingisynei jong blai kam kot tang ha ki shisngi arsngi andai ka ya i beteng Shaduh ki bam jukot ti kani ke de ki mat ki ba ngakwa ban hang ni ka por bang ni dei ban mani ban yaro ban kerkhu yu blai namar ba ulong u blai u ba pelong ba pen tha ki ni perthai ba kum juru de u blai u ba lapet je ki ya ka ri Israel ba ki bre ki ba ula jet te kini ki de ki mat kong san hang ni ting mentang ina ya kindiat chaka sngi ka ba ar ban akwa ban kili nei
filiada ke ki jing sngau tho jong phi na ke sngi ka ba ar but sngau bhaya rap pen sngau tho le mi ki nong pet jong ye ni ka pon Haka singi ka baar ni laban pet ya kajing the kajing kren kajing pla ka jong u David ha ublei ba u ong ba tup ayak nga ka donut ka ba khoi hangni u David u phai sha ublei da ka ba tep ba ublei u dei ublei u ba kraw bat ublei u ba bha bat ngila ban sham hangni ba u sim David u khot kat pat ya ublei ba un le ya u om kat kum ki pop ki ba ula le hanrei kat ba kum ka jing long blei ba bha jong u ka jing isn a jong u ka jing yai ne bat ka jing jam nuot jong u hangni bangi i ba u David u tip bat u theo pet chu ela de hanrei u pet bet tang ka jing bha ka jong u blei ka e ka ba ula ban le ka jing im jong u bat ha ka ni ka wei pat ka kan ni hapo ngila ban i bakat bangin puli tete na khot ka ban riu khat khadu khat khendai ngila pat sakwe ka jingkeli ka baong kumno la pan paw ya ka jing map ki pop ha kini ki khot ka e ka thong jong ka jing map ublei ti hang ni ngila ban i ba hang ni ka ban da pi puli hani hapo ka ong ka kha ka tin Hebrew bara ka mot la thau but ya kan ni ka ban thau la tang ublei hi bala ban thau ha ka tin Hebrew gi ong bara te tang ublei u bala ban bara bat ban thau bat ban wan ra ya ka jing kala ka bashisha ha ka jing em jong unu ubriu te kumta usngau ba ha ka ni ka por bangila ban i ba ublei ula yo sngau ya ka ni ka jing duai ka jing kat pa jong us em David but uni u David ru ula kat pat ba on pen khot ya u ba on pen khot no ya u bat kumta uble ulai asngewi ki jing dwai jong u te tang kumta hi hakani ka si ka ba ar ngi la ban gi okay no khublei shibon e ya da ya ka to ka jing batai jong phi hoi ublei jong yi pet ne tho ki jing le jong yi re ublei jong yi ulong nong bishar bangim la mas ko tho re ulong ublei ba phla balada ma phi mangangi dan ki jing pop ki jing le bakla kumba ule diven idi ban phla lo idi ban IT lo da ublei khnang bu la ban ma bi pop na maru ublei jong yi ublei ba isinai ublei shibon e phla da ka to ka jing batai jong phi tin ya sho kham shakmat menta ngin le chaka sngi ka ba lai ma kwa ban kat pa de benazas ngu ba ban ya rapen sku tho lem ya ka sngi ka ba lai ki e ki jing hi kai ki bangala ban yo na ka kuble shibon haga singi ga balai ngia iba ga matpedeng kalong lada me ko try men da kmi tho yaki jingle baman lagi pule haki sam ga nong ga ba chispa lai phel hang to ngia iba kumno ba ka bor tan jong ka pop bat ga jingkan men jong ginong pop ka paw hang ne hado kat no ka pop ka kta bat halor ba ka jing kta jong ka pop kumno pat ngin yo ya ka jingkan men kumno ba kinong pop kin yo ya ka jingkan men ka paw hang ne ngia iba hakisam kalanong ka bachis pa lai phang ngia iba ka jing seng si ba krawe jong unong rwai ka yadai bat ka pop jong u bat ru bat ka pop jong kibru jong u ladingi pule ha sam sis pa lai phang ka khot ka ba lai ngia i hang tu ba ka ong lada me ko try men da khmi thu yaki jing le ba man a try u ai ban la ban yeng hang ni ngia iba unong rwai sam u tho ba lada ublai shisha u itho yaki kam baman ki bru kila manok ban la ban yeng kama jong mdan bala ban yeng barok kin yap te kalong shisha kata ka jing lada ublai upai tang ki jing duna jongi ngatharai ngim don lat chu hadai la dangi pule pat chispa lai phel kalong chispa lai phel ka khot ka bapra ka tho ing hang to ba to pen im ya u Israel na ki jing baman jong ubaro yang iba u norwai sam u si iki pop jong u but mdei tang ki pop jong u si ru na bata ki pop jong ki bru jong u but nya i hang to ba dakut tang hang ta dakut tang ha jing isnei dakut tang ba u si mata ki pop kumno ule namar ba u David namar ba u norwai sam utip ha ya ublei utip ha ba ublei ublei ubadap daga jing isnei ladangi pule hagi sam galong ba san phawai ter shito ngio iba ublei sha ublei uba ju pet iki pop jong i handai u wat kumno yaki lat ki ban pen im yangi te u norwai sam utip hai kata but
duai nak sya oblei uang tu pen im yau Israel na ki jing baman jong ubaro yang i hang ni ka dok not jong kinol wai sam ba duai tang yalade ya site tang ya ki pop lade hendrai duai ru nak benta ki pop jong ki bru ki jong hang ni yau i ba ka jing kala bamut basisha kamkut tang halade hendrai ka terwaru ya ki wai ka pej ru ya ki wai ka isnei ru ya ki wai ta ka Jingisynei ka ba kong san ka ba ngiya hang nei ba ublei jongi unmap yangi ladangi ni phai ya ka dok not jongi sha ta kumba nor wai sam ya side namata ki bru ki jong ka kedau ru shangi hato ngitip bangi im hagisngi ki por bakhat do ngitip ba ka jingwan ka jong jisu kala hajan hato ni duai tang yalade nengi side ru bat ya ki para marjan jongi ya ki bru ya ki ba ki jongi ya ki nongshon ki jongi kumba unang wai sam ya side namata ki bru ki jong to ba ka jing jongi kamkut ta halade hendrai ka jing jongi kan ngin yai kenare ka shikiwai ngin duai ngin ai no iki problem lani kita ki jing ki jongi i jong ki bru ha ublai nama tang ma uhi uta unong sensyar uta uba itho lot ingi but halor ba itho lot ingi uwat iki daw uwat iki lat kumno ban pen im yangi umat iki ya ka daw kumno ban pen yap ingi hendrai uwat de ki spa atli ki lat kumno ban pen im yangi mdai de ki spa hendrai de ki ngimla syu ban mundur kado katno ublai uwat iki lat ban pen im yanga bat api unong wai sam uduwai ni bata ki wai hato banga bat phi ngi duwai ya ki wai na am tongin bo igini ki chikli ha ki im ka jongi Kublai shibon Ebenezer ka tu jing batai pen sha jong pi ot ka jing im jongi im dei tang ban im na benta la jong na ngi dei ru ban duai na benta ki wai kublai shibon ni tikaman asota na de ik tu jing ong jong pi tin ne ya sho kham shakman benta ban smo tho sho ek jing pen kai na kham tam na ka ni ka len nong bang kwa ban kli nei Gideon ya ka si ka ba sao ki ki jing smo tho jong pi ka ba pi police smo ba ya rap sam lem ban pen smo tho ingi baro hakasi ka basaw kamat kadai kajingyaro long ya ublay uba crowbor bat uba isnei ban song thu ya kane kamat ngi hab ban pule na ki sam galnong ka ba shispa khatlai bat ki sam galnong ka ba shispa athulai ladangin pule haka sam galnong ka ba shispa khatlai hangtong in yo iba unong tho jong ki jingrai sam uong to yaro ya utrai uklem ong tang shisien rei ong to yaro ya utrai san sien but dei ru tang san sien ong to yaro ya utrai nadu bami kasngi hadu basep kasngi nadu menta bat halakata te kumta unong tho ya jing rai sam usngong thu shai ba balei dei ban yaro ya ka kerteng jong utrai namar ba tang ma uhi long uta uba crowbor uba shong shajrong bat uba long hakli jong ka hima baro kawe but omdon manu ru bala ban kot hakata ka jaka ka ba mau usong but long ngio i hane ba kamat ka ong ka jingaro long ya utrai uba ublei but uba isnei ladangin pai hakane ka sam shispa arfulai nginyo iba kidon ki unong tho jingi sam ong ba hangto kibriu ki kerpat ya utrai ba un isnei yaki ulong namar ba ki sha nyoben ki sha pet po ki long kibriu ki baduk kibriu ki weipat ki ba riuspa ki ba sarong ki pet po ya ki baduk ki nyoben yaki te kumta ladangi pet nadu kat khot ka ba nadu kat khot ka ba henriu ter nyau ter hadu kat khot ka ba khandai haka sam ka ba shispa khatlai pinyo iba ulong shisha ubas isnei na banta ki baduk na uyarap yaki haka jing jenjar ka jongki but ka ba kraw ka jing isnei ka jong u kalong ba wan ban hiar shan kani ka perthei ya ka ban yap halor diengphna but kat bangadang pusan but perkhat ya ka jing yap ka jong u halor diengphna ladapin pule ha ladangin pule ha ki Philippi kalnong ka ba ar na du kat khot ka ba henrio hadu phra nginyo iba ulong ublei henrei upendrit yalade uklam ang wat tang shikentien hadu ka jingyap ka jong u te ladangin pet ha ka kot long ka ong pusan pha ya ka dieng phna ya ka ei ka balajia hangtan na ka banta jong phi na ka ei ka ba ujisu ula penim ya phi pusan pha ya ka dieng phna paralok
prabnget ladangi perkhat ya ka jingyap ka jong Jisu halor ka ding phna ladanga ya lade nga perkhat shimet ladanga pet ya lade ngam dondor banyo ya ka jing pen im henrei ladanga pet ya ka ding phna ka don ka jing kermen bangan yo ya ka jing pen im bat ka weipat ka jing kli ong balei bakalong ka badon kam e ban bu ya ka ding phna hakmat du jong ka jingmut jong ngi jong phi balei kalong ka badon kam e ban bu ya ka ding phna ningkong e haka jingmut jongi yanga shimet ya ka ding phna dei ban bu hakmat e namar ha ka ding phna unong pen im jonga bat jong phi uyap kani ka dei ka ba snotnat e ba ublei ulong uba kraw ba omdon kat ma u bat ublei ulong uba isnei ku blai shibon e gidian ni katu jing batai jong phi kat no jing skotan nat ki kentien ba phi ong ladang ngi pusan ladang ngi pet ladi ka man so tho ma nei ladang ngi phaj ka ding phna ngi i ya ka jing isnei ku joru kuma phila yarap batai ublei dang ublei jong ki bari uspa ki ublei jong ki ba pule puthi de ublei jong baro ki ba dok ki ba duna ka pule puthi ki buduna ka yo ka kot pater but udai ru ublei ba isen a ublei ba kraw tingi di ban shim ya ka kabu kat ba ka jing isen a dang long ka ba ai bangin shim bat ban shim ti ya ka kat ba dang ai ting ini ya ju sho bat ngin ya persang ban sngu tho ju sho ya singi ka basan ba singi ka basan ka subject ni ka dei what am klet iki jingker khu jong u baro what am klet iki jingker khu jong u baro kaning ishem haka kitab isam kalen nong ka ba shispa alai but hangni ka jingkeli ka bo hangni haka len nong ka bo kuno ya ka jing isnei jong ublei lapen pau hangni haka len nong ka ba shispa alai ladang ipuli ka ni ka kitab ni ka len nong shispa alai ni iba ki jingker khu ki ba ublei u ai ki long ba ker hai ki bon ba but ki ken thobru ya baro ki jing mentoi nadu ngala ban chu ai nuksa kale air ka bangi yo ma ski mo kabam ka bangi yo ki jan kup ka bangi yo ka ki bonjat ke jing mentoi ki bangi yo ma ski ki bon ki jing ker khu ki bo blei ula ai but ngidiru ban sku tho bangi long ki breu ki batlot ki breu ki baduna but ladam dei ka jing le bha jong blei ki jing ker khu jong blei ngin long ki ngim namar ngim dani ka jong ni tinga kwa ban chu kli na gideon ban ni filiada habang isung tho ba kita ki di jing ker khu jong blei ki jing mentoi jong i baro mo bo de blei ba ai ti kumno ngi ki breu ngin jubab ya ka jing sbon bar ka jing e jong blei ke ngi di ban le ngi ki breu ban jubab ya kata ka jing sbon ka jing e jong blei tongin ngan sedang na gideon ka jing sbon bat ka jing it ka jong blei kalong ko ba omdon manu bala ban ai ne ngimla hiru ban yo nano wat imei ipa jongi kimla ban ai ya kata ka jing it ba ka jing sbon ko ba ublei udan na ban ta jongi ladangin pej haki sam kalnong ko ba shispa lai kat khot ko ba ningkong bat ko ba ar ko ong ko mensiam jonga tu kurkhu ya utrai bat baro ka ba hanga ya ka kerteng ba khut jong u ko mensiam jonga tu kurkhu ya utrai bat wat klet ya ka jingle ba bha jong u baro phi ka ai ka bangi ngin jubab ya utrai ya ka jing sbun bat ya ka jing it ka jong u ka dei da ka jing kurkhu go jongi haka kentien nong wei ka ong praise ka bamut yaro ka jubab ka banga bat phi ngin ai ya kata ka jing sbun ba ka jing it ka dei da ka bangin yaro ya utrai ban yaro ya utrai ho le se ngis ngodu jingkermen namar bakat ya uta utrai uba kraw ngis ngodu jingkermen namar bangilong ki brio ki batlot henrei paralok kan mau ba utrai ong ngalong uba sbun bat uba it nyau ya phi la philong kat no ru henrei ulong uba kloi ban it ya phi bat ban sbun ya phi u ap ya ka jing yaro ka jong phi kumta ai ba nga bat phi ngin long kita ki brio ki ba ai ya ka jing yaro tang sha u kublai e tu ka mat ka biplasa ada kabaar pat kadai da ka jing kan mau ya ka jing ker khu bat ka jutang ka jong utrai bat kumno ngila ban kan mau kita ki jutang dak leng ba ka jing ko ngo jongi ya ublei bat
da kajing e ka jongi bat da kajing ko ngu jongi yo bleng ila ban ai ya kajing ro ye u khub lai shibon e ki jing batai jong pi ki jing sam jong pi ti la jan ya poi shaka bakut shwa bangin ya pen kut ya kani ka jing ya kren jing ya sam jing pliu jing mot jong ya kani ka linong akwa ban ya chon shi beneza ban ai ki jing pen su thu ni ki jing kren pen kut na benta kani ka linong jong như y ba như là long như là lẹ pop persya ya ublay but ka ba ka jing mi na ka jing lẹ pop ka dai tang ka jing yap but ni long ki bom dai hok shu ban yo ya ka jing siam ha jong u na kam kut tang hang ta nga ai ngo ublay na mar ba ho jeremiah kal nong ka ba khat saw ka ba ar pa we ublay hi uba bo ha ka shintur ka jongi habangi jingai na uhui ubabo hagshatlu jangi ka ongumne wat isi yangi na ka banta ka kerteng jong me wat penja buram ya ka khet ka buram jong me to kan mau to wat pen ken ya la ka jutang bat ngi mar ba ublai u ong e no engi da lai lai ru ha anda ngi le pop ublai utip ba ngim la shuban ka chu na ka daw u ai gini ki kenten ha ka shintur jangi kna ba ngi la ban ka ang shu but ngan kot naga jingtho jong ga mem white naga Christ object lesson ka ba ongkum ne habangi wan sha u but ni pla ya ka jing bom don dor jong ni ha u ula kular scam hangi ba un yo snap yaki jing yam jong ni ka buram jong ka khet jong u ne na ka banta ka jing pendep yaki kiten jong u hangi kata ka dai ka jing e ka jong blai khub lai shibon e benazar tang ka wei ka jing kerpat e pi baro ki bai phai ki bai pet di program Tuai, amen same jong pi. Amar ka jing isnei jong play ka Kiew Shaduh ki Bneng. Ngi ki brio hang ni prothai ngim la ban smut ho teng teng ya pet po ngi ya ben yi wei. Namari ka jing le pop jing le bakla jong ki ngi nyau ben ngi nyau po ki brio. Andai play jong i long play ba baha ba yar ka jing isnei. Ti kat ba play udang ai ki kiti an pen phai sha pi shanga. Larang i don hino ki jing bakla hini ki pop ki bangale ublei umap ki pop jongi jonga ke jong pi ting in ya shime ni ka kabu bangin ya dwai ban leo kumba David ulale ban phlalo ki pop amar ba utrai ulong ba kloi ban pen khoi ya ka do no jongi ti ban pen kot no ya ni ka lenong ni jing kren jongi ko am kerpa di filiada ban smu ba pen kot ka jing dwai tong nya twai ukpa jing ba hapneng ni ango emi atrai ni ka por ka belengkot ka bangi yo ban ya kren ban ya puson ha ka jing e ka jing kra go jong mi atrai ku be shibun ba kat badang pagi sngi ngila ban sung thu khandiat pa khandiat e ki tien ki ba ki jong me ba ka jing e ka jong me ka bangim la kot shisha ban sung thu kat no atrai bat ngi ango emi ka ni ka kabuk siar ka ba mi ai ngi bangila ban kren shaphang ka tien ka jong me bat ngin tip shu emi ka khu yangi ha ni ka sngi ru kum cho bat Tumab iki pop jingi bangi shai pesong si emi halaka singi haka teng jisu ngadwai. Amen. Amen.